Kubor nakaslem jong unong san hima. Unong yalam kaliang persyah po ke HADC uba titos tarwal khan. Ula penpau ke jing sngokya halul ke jing bom kenthop lang ha dorbar ya kamat jing yakran nak benta ban kenmau buram UMDC barim ke sora constituency ubala klatno uba W Matthew Maudkhap. Uba titos ula penpau ke ni kedai hadian baladap wanra ya kamang tingka haswa ba usyong kunor un penwai ya ke dorbar. Uba titos ula ong bakani kedai ke bom 4 juja kot ha khana pateng ke district council bakin klat ban penlong ke jingken mau buram miki MDC ke balak klat haba sedang ke dorbar. Uba titos ulaong ba usngolingo baga isi bamenta barelam daga VVP ke klat yuni urang ba warla udai udukhat jong ke VVP dak ba ulaong balik se namar ba ke isi ke badanglung badang syu sedang ningkong kalakum klat dia ke benta ke bakongsan ke bompat jujia hapo district council. Kumta ula kerpat UCM baga sengi bakhat do jong ke dorbar unwanra ada ke jing sngolam bakerpang ban pen sngo ya ka khana shapang jong uni UMDC ban le buram khadu yu hapo yeng dorbar ngai lai i ya kitu ki list of business borok pat iba pila pha sangi na kalian ka jonga ngapan pau daga jing sosi ke bejur hadu kata-kata baka jing sokhya hadu kata-kata bakumnu haka wei naki items ki ba ngamong barobor re habajudan bakhlat ki XMDC kejudan ke obituary kejingkan mau burong hari ka banga sosi khang mentaka si ka longba ka khampau haka items ka bangin ya keren yau XMDC jungi nasora konsulsi bola klat haka arfu arterik bat balatep don buram haka arfu sauterik ada penpau ka jing sosi khang gani ka longga kai bampat juja ke history jong ke district council bah mungkin iki session bangin klat ya ki nomi khmat ki jungi ki balami khmat ika council ban paula ni ban reflect haka obituary ya ka bangin yo ban ya keren na ka benta ban pendon burom khatdo ya kini ki nomi khmat ki jungi kalau ka jing kta ka jong yang asimet nama bodei ubala represent ya ka sora konstitusi ngalengo bawat aka tugas ngi ba funeral ru ngadon ngam haji syangam kwa ban kedau ngam bansi ban kedau nama ngai iba pim semla pan pau haga nika items ke bangine keren bawat naka parti BPP ru kila ai ke jit keren ha terus ni namar bagi ong bau de udukhat jong ke BPP dengan lengo kumno pan bana kaliang jong ke isi ba fiklat yau ni orang ba ini kalau kai ke ba 4 juja kot haka history juga district council hakini ki propose ngam tip syuk ngan ong gumnu la dengan keren ru kan long gumanga keren tok met dengan keren ta dengan sutu haka jinglong ningkong ka jong pi le se ka jing danglung ka jong pi ke isi pila klat ban kan ma ya kani ke benta ka kongsan ke 4 juja haka history juga district council dengan kerpat ipi sungkena bedon-bedon bapin sobha ban penrung ya kan item banga kerpat UCM banonra ya ka official condolence message na kaliang ka isi kenang bangin yo ban ya keren kum bangi juele habang yelong nyesong darbar ban kenmau burom ya ki MDC ki jungi ki belaklan na kerpat haka si ka last day jong ka session si ka balai ngada kerpat UCM banonra daka official condolence haka tugas ni bat kerpar WP bapin wat jingtip naka office sapang uni urang ba tau de ba W Matthew Maudkhap ulalong MDC haka stem ka kandai spanyo fundai hadu kapula uderu uwe ni ki menteri jong ka himasora dengan ngampoi perkat ban klet namar ba hatu sni ngai i funeral ba u kandidat jong ka parti BPP na sora ru ajing keren ban ai ka condolence dengan lengo bah kumnu ya kelas de tang ini hina kalian ka jonga Mr. Seman ka baar par na lengo ba menta ka sengi ba kani ka jaka ka bal jubu ya ki electronic media ki jungi bakin shim dan ni bakin koba ya ka e ka jing ya keren ka jungi ki dkhot ha kani ka ye na marna kani ka jaka
ki kamera ki jong ki yo ba ya ka ban fokus ya ka ka bang ya keren ha kan ni ringa lengo ba menta ka sifat lapan kerja ya ki syate sejrong bang amtip ka ba kumnu ka dur kin ring ngat harai kini i tang ya ka khli ba ka khli jong ale ka ba selem ta ka mo la supal ta khli selem te ngakarpat ifi mister jong kono badan burong ay ki ka space nama wat hapo ka assembly ru ki kamera ki don hapo kut jong ka assembly ki official ki bala ada jit bala ait lat speaker da karpat ifi ka long bala kani ka space ka ba ki juyo ababan ko ba mo ya ki jingkren ki jong phi ne ki jong ngiru ya ki nu jingkren jong khot jong ni ka yeng kamu ka yo ni yang mentah hingga tarai baro yo nadin hingga tarai kanum da syai ba nalor kata ka sound hang niru kam da clear ba berabor kini ki media ki juut yang iki ong ba ka sound clear mo ka sound kam clear ta ka daw la da ki miu ban ring na jan na tarai kan pentut namar ki pai ba ki kwa ban yu i mo ki terang dik ban i ka ke pa kita ki MDC hamtam me phi ki MDC ki ba thamai le na tarai ki kwa ba ban page mo ban yu i po social media ban i po ki media ka ba phi keren ta ka daw la da phi i phi nadin na ni na karyang ka kanum syai ta karpa iti korom la da kalong so baban ai biang iki ke space bakin yo ban cover up ya ki news ki jong ki tang ita so korom na kaliang ka jong ta ku le jibon te khandiat ai skwa ban pansai khandiat ha ka be de bar ka jing khlan na jong we MDC te ngasusi sha ban pentep spi ban na kaliang jong ka office jong ni ro chairman ni klam yo ai kanu intimation bat ka jing pentep ba beniama ba tikana tena kata klam la ban le ya badan kam ban le ho ni sung si sha kata te to nang ni sakmat nang iskam ba kini bro kinom ja bat le se nga karpat ro ya ki member we pi we ma ha ba ki yo ya kini jing tip ki ba tikana ken ya ai lang ki jing pentep shaka office jong chairman kumle shibon te ha ka ba de bat ki press bale le se ni klam ai hang to nomor ba nga ilong kalong ot palat bat ketika progratif jang chairman man arrange sang do wa secretary bun sang namar ba secretary sang tu ki press ki yang ne kal along nadian kin project is not wise te ho ngin se pek nam ta ka convenience jong ki ba ngila ban arrange nong non do bikin yo ban ko cover handre kan ni ka jaka ka space ko along bros kata ka ilong inconvenience palat come down show kata ka confidential matters come down show nomor secretary sang akhmat lesi ki press kin nadian that is not wise come long confidential show kata kadau lapan krian ki mentas sport sete tak hadu bangin dalaman pembaik ngathai la biang kata nei